Selam ba mensyua, kata, syua baki syulai kin mi nanong tulu ban le syanong ba. La im ha kawai karaj, wei unong rebat la katenga, kibadon tang kawai kakun kentei kababhabriu hadu kata-kata. Kilong ru kibriu kibadap kibak hamyo kibak hambriu spa hakaraj baro kawai. Kitiar jongki ki dap lenter, bat ki donru, shibun ki masi ki blang, bat ki jingri jingdup. Kidon uwe unong trei ubabhabreu bat ubabha jinglong hadu kata-kata. Nalor kata, ulong ru ubasmat ubasting bat ubaparya parai hadu ubakibreu baro ki ij bat ki burom yu. Kakun jongki enda kala bishar benya ya ka jinglong jong u ka bahapo bat ka basyabar kala syannya bat kala kem jing ije u. Uru u ije ka. Kumta ha ka wei kasngi kala play ya kane halaki kmiki kpa. Henry ukpa jongka shisndon ula kiu ka jingdom bat ka jing bitar. Paus ngole rany kumno baki brukin perkat lada ka kunjong u kan syong kurem ya la unong trei bat ha ka jingdom ukren ya kini kinten uong kumno pamut ban syong kurem ya u ha batang ka kendau ka syab ru umdan bat usyu im tang ka bala kasngi da un im bat kumno un besaya laki kun gikti la syai la shisngi kabadai kpa ka bapiong mapi baro la kem kten jai ka kemi Pipat menba pisyong kurim yanga pila don bri don psa don lengka don risai se balai pilong lalot hadu katne kpa ngam kwa ya pi bapin pej daki kmat jong kaspa kumba ka perthei ka pej ngati ngala syong kurim ya pi namar banglayu iya ka donut jong pi om ya ka jingdon jong pi ken mau ne em baki mei pa ki ai yangi ya ka tei ka lengka tang syudap syong kurim Gine ki kenten ki lapen kebom kak ya u. La upai syane ru umlong, la upai syatai ru umlong. Kat syaba pai ka tengah jong u ka dandong ya u. Kumta bancu telep et miau u ong no kumne. Kemi ngalas ngaut hu ya kita baro. Tang ba ompat day por, ngin saya pejpat. Hang ta la kem keten ke kemi. Pejpat, piyo in em kpa. Bangidon kambreu bentrei, piru pilaten men, bat pimla syu bentrei, kakunru kala samla bat kala biang kapor karta. Habangidang yo ubreu ubabhati balengin dapen slam, balengin ong banginda perkat. Ukpa usyupoi shipoi hakarem, hapo ki arsnem ula yo i ba uni usamla uda long shisha ubreu ubabha, bat uba jam not, uba hok bat uba 3 minot bat udon ke jinglong bak hamper na kipara samla baro uperkat hangta u ong kumne halakat nga tukmi lada long kumta kumba piong ong ya u ba unkular skem hakmat jong a ba unom bitar lada jia kumno rup pikloy banya menjur bat nga kemi hakane menjur laju bop ke kemi bat mar kumta ke khot ya uni usamla ban wan hakmat jongki Uru dak baperkat kia mensim menjur snob haban le yak ke baki kwa ayu uban le. Hadin citeng benai kini arngut kile penhiar senjat dak buram bada kajing yatip lang ki kur ki khabat ki lok ki jor. Ki arngut ki dab dak kajing ij bat kajing kemen bat baro ki beriu ki perto ba uni unong rep ulayo persa kurim ya ubakat persa kurim shisha. Kat ba ukpapat u abit triang lanu unyo ban kem daw yala ujong upersa. Uni usamla utrei hi kumba uju trei bat uju penbiang ya kikam ki jambaro kumba uju le. Dang step rengap umi nalaying bat laki masilur ban lech selengka bat ndala i kaja kajhur pat ka tengah jong u kajuan rabam yu u hangta. Kumne ki juyale man la kasngi bat man kapor bat ki em ha ka jing suk bat ka jing kemen rengkat ka jing ye ij mar keliang kane ka tengah kasyat chongkai bat u jan baro shisngi tat hadu banda poi ka porsyat porteu kasalit pai pat shalaying ha ka wei kasngi unong rep ukwa ban tenju yala u persa kurim la un bat ne em ya ka kular bu ulak lei Hamar baka kun jong u kala dep tayar bam tayar di bat kala kre ban lejra bam shalengka ukpa ulaken hit jeranya ka
ba kanom day ban lejra ya kata kabam ha kata kasngi da kaba aidaw da kumne ba da kumtai bat uda berngem bersit yaka ba kanom day ban mi bat kanom day ban lejra ya kata kabam halengka lada pimi ngan pendeko iki kejat uong artat uda ap artat triang na pelau kakun kala kren kro yu ukpa bat kala ong lada ngam lej ban ai bam yu un sayap tersau halengka kamadep syatu lakren kor ukpa saya rat ubriu shisngi syong khop hayeng bat wat ki kakun kala sngo si thang ya kani kajing le ukpa henrei kam ban se ban pendem ha u kakmi kala persyang ban kren henrei ailat bat uberngem berset ya karo uni usamla ula lengo shikadei balai bakat tengajong u kamuan ra bamsyu lakat nukat nuru ula ap yo GIA kabasnu ne ula kli lengo marway halade henrei lada GIA kabasnu kibreu nasional na tau kinjen dalawan pertayanga ula perkat halade klek uken mau hangta balese kane kade kejing tenju jong uk tau langan bitar ni u perkat siai perkat rengkat kadi kedok si kedok balajur tan kajing tengan henrei kata kajing tengan kanang dong kura arsya baisya u persyang ban kata ki terkang bat ki jamerdo henrei tedot kim ya ban pentengennya kata kajing tengan kado endak la syu ban sya ya kata kajing tengan dajnut usai ya kawaj beno bat u ot ya ki tedong ki masilur bat nda ula thang ya ki ula bam bat ka kepo kalas dang te kendiat u yang joj bat utrei biang ialah kajong kajing trei u ong artat yarat sisin bam nganom dayap tengan hi ula pentengan yala de ndala no paisngi unong rep ula khot ya ka khun ka balayam sluk shisluk hajing thia bakas ngopap yala ujong utnga ba usha jin et halengkha shim kani kaja bat mare kloilan shalengkha bat ai hi persa bat wan yathu yanga jia ayu kakun bapli ka shim sbak ya ka jasong bat bran ka mare shalengkha ban ai hala ujong utnga bat ha ka jing lengo bat ka jing phala kala lapen ban bu utnga jongka ulur la kalur bat utrei la ka trei klem jing khuslai bat da ka khmat ka bapu samerkhi ukhot ide yaka bat ka ne ka jing le jong u kala nang pen lengo arsya yaka ma ba yanga kala kro u ngala slem palat bat ngatib ba philat ngan bha menta nang ta ka yathu u yak ei ka balajia da ka bapan map balai ka slem upat ula phaik ten yaka da ka dur khmat ka bapu samerkhi bat ula ong ba i kamphere ngamshim la sngosi ngamshim la bitar ru yapi henrei kitudong masih te kila lengkot lut katengah jong u gala sngot hu ayu bu umut bat baro arngut kia piam khak bat kiar khiyap ler yap ang ba i kane kadai tang ka jing tunju jong ipa jong phi yanga langan bitar ne yapi saya thui ipa jong phi bangala job bat ngada bat scam yala ka jong ko kular kum bangala clay ka jing sneng galong ka jing jamnut ka jing yesha slam ka job ya ka jing tunju babun ayu pidon ka jing sneng bapin ai nakaleng jong phi ya thu hapo comments box kublai shibun kublai shi hajar mo